Kakenhun Green Tech Foundation hakajingelam uba H Bansiudor Nongla Chairman Kalaud Chekibor jangka National Highway Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL Hanoman Song haka puar tarik nailar bansange no yakajing the khendo shawa yo hasilenter hathan tengar Ukunal Bora General Manager jangka NHIDCL ulak kubur yakani kajing the khendo jangka company bat ulak kular ban pakhat bat ban khuj no hakini ki banai ban wan Green Tech Foundation kumba ngila deban keren kini kisni waladap ngila ai ketu ka press conference ka wede bat ki ne ki jing trisrok ka bangila ongru bangin budien temen ta kasni ngila awan ban ya kendu ya kini ki he jongka NHIDCL ka badan office sang ni apo lang kerding nong men song ni ngim sem lai kendu namen ta ka kam trisrok ngia kendu bait namen ta ka kam the kendau ka kam the mau ha kini ki jing trisrok ki bumdai shu ki lesi ki basu the mulumala ki de jing the kula dusmun te kajing kendu kajongi kolong ba ngasukwa ru kani thu epi kawai kadai ka sin ka beningkong ba hadin bangila ya race lang nadu ki media ru kila pressure na kaliang jongga foundation ru ngila ya simkya kubide bat kani na kaliang jongka Meghalaya State Pollution Control Board kala penmi snon na katuka direction hakabide bat kajing the khendau ka ba surkai hang te apo wa tengar hang te po milim ka direction ka shai ke ka baki ki ong kolong ban deban immediately ban remove ya katuka khendau ka bala the hang tu bat kabar kalong ba ngiyo jing tip wur ba kadon ka jing ai hakisikan party ne ki third party ya kini ki kam ban kit ya ukhendau ya kini ki mau na kitu jing the surok ban sim kontrak e tu badai ban the shawai henrei ngai ba kadai ka jing sim kabu ngam tip kat kum ka jing ya ong hang yang tai ba kile sei kila bandai ki jongi ru ki bayo i kini kam sub kontrak te khubor ka bachai wat penlong ya ki wa kum ki jaka the mau ki jaka the siap amar na kaliang jong Green Tech Foundation hi nginum ailat ngila dap keren ka bachai ha tuka print bat ki electronics media gini ki tayo beladap ba tadai semana menurut man ngakwa ban biang ba ngim semla ya keren ya kata kajing khang persya ya ki development ngim semla mi ban persya ya kata roi kapar ngim keren ya kata kam dei dak we ketopik ki pajba gila le sei kala don kajing suthu baklaru enrei ngingi keren baik ya kata kajing penlong ya ki wa kum ki jaka the mau ki jaka the khendau ki ba ngi hapan perkhat ya ki ni ki wa ki jungi khamtam ki kawa tengar ka ba ai ya ka umbam umdi ka ba ai ya ka rap umriang bat ka te ka wa ka toisno mau plang baro ka we ka sor silong kayo di umbam nai na mau plang ti ka di halor jong ka taru ba ngi sa sim ya kanai kum ka we ka mat ka ba kongsan e ki pajba ki de besung thu banagaliang jong Green Tech Foundation ngim syam la tare isu kulmar abang ngikran based on the research fact and figures ngim syam la tare kulmar te sakawai ngai shukwa ban ong nang ni sakmat ane ka de jing maham bat habang iong nagaliang jong Green Tech Foundation ke jing maham ken mau bu phulam unabha ba phimdei dalai ru ban shim ba kiwa kendai ki jaka the khendau ki basok tang namar ba phinlight ya kata ke expenditure lan ban duna ya ka jinglot ke jingsat kata kadi ban syai lada kini kiskan party ki third party ki baka NHIDCL kaju isop kontrak ru kila bandai ki trairi tremelu kila bandai ki breu ki jongiru kan ke jing maham nam ta jongpi lada ngilap nang ni sakmat nginnom ailat ngilak keren ru kini kisni beladap bangim jukwa ban yayaj da kita ki PAL ke namar ngi suthu kadi ka kam namenta ka roi kapar ka development la dengi poi sata sakot ki jing trai sakot ki jing ta mano bandu nong ngedu nong lang tika di halor jong kata kan ngrim ba phimdei ban suthu bakla ngingim semla mi ban persya ya ka development ya snai ki surok ngedon kam beli medon kam ka roi kapar klam surok ngin kiu ngin ya roi pare sei te henrei tang ka we ka sulong no ba ki jing trai surok hameglia menta ki la shule da kalenti kaba idon jengkerman ya kalawai kamdon kata ka sustainable approach
Jadi halor jong tak kanong rem. Dia ngi nakaliang foundation ngi syukwa ban ong sai sisen. Token mau bak order kami tat hadin bangi ngila race ya kan isu jong ko ternga. Nyai ko play sulang mil ru bla push kato. Dia kani ko order nganong epi ngin pentri kam habaro. Ngila pha ka jing tho manta kam dei tang hakini. Ngila address uni hoj henrai ngila ai kopi ru shabaro ki deputy commissioner. Not just for an information, for information and necessary action. Ngila ai ru ka jing tho shapo ki district council. Nadu ka GHADC ka GHADC bat ka KHADC. Pej bah haba pi issue clearance. Kidi bandon ka jing yakmi, kidi bandon ka jing yapej, kidi bandon ka taka proper consultation ka babyang. Nai shu ya ai clearance kulmar tetang katahi. Kin sakat nomor ngi lada pipej bah ko oda jong katu ka Meghalaya State Pollution Control Board ngi sai ko pilang ya piru. Lada pipej bahang tu kila tho syai. Kila bu lai teli ki point. Kila don ki standard procedure sang tu rei kawai na kita kalong bah kadi bandon ka immediate removal ya katu ka khendau bat katu ka mau ka ba ki the bat khang lenti ban penjebo itu kawa. Kabamut ki hapan remove. Lada kim remove kila asotho. Ngirung idan bat ko odaru kala mi in public domain.